Donald Trump ulasam ya ka video ka bapen I ya ka jingsha thombor haki Houthis hapo Yemen. Presiden jong karwi Amerika Donald Trump ulasam ya ka video haki ransan sosial media jong kabala kenno baka de ke jinghir thma na lingsun kabala penyap ya ki phongut ki erang Houthi a Yemen. Ka video kabalong kum ka dur bala sim na ka drone jong ki sipai lane na ka lingsun. Kapan iya ki ketuk kat nengut ki beriu ki bayang lang hakadur ka pelun haka jingpej jom ki sim ka kelalong ka syarkhai bha haba kita ki beriu ki ikung ba ki la syasyo kat ba ka jingchai ka pernai ka pau bot saulo ubahe jong ka dobilat patkal air nang ta ka video ka balapan he sya ka angle ka bakham he ka bapen iya ki ketuk kat ni ki kali ki bayang hajan ka jaka balakenno bala thombor kat bakat dem kadang peteng bentai apa tho ia ketika video Presiden Trump ulong kini ki Houthis kila yalum ban yo jingtha halor ka jinghir thma kan om don kanu ka jinghir thma da kini ki Houthis kin om pengam syu ya ki ling jongi laban syu Donald Trump.